happy May sa sisian kasi kran shisha ka balay sngap tak du pay tak du kiu ran nei telun ka ker pay pe yo riu da ka kjat skei le lang so phlang bat u nei so klang jing bitar ta ka slei tiet pliang ki ken no ya ki wei tak du pay tak du kiu ran nei telun ka ker pay pe yo riu da ka kjat skei le lang so phlang bat u nei so klang jing bitar ta ka slei tiet pliang ki ken no ya ki wei ka ma boti ka la slei pendap no hawei pe bha yo ka pay ju dei ban pen sat ei ki kin tin bangan sei mat ya dei ya kat ba dei pin la ban le ei ha klau kum ka skei ngan suk li ha twei na mariang da ki jing ai ei ku blei ya ipa imei ki wan lam yang asha pertei ka jing im kan po sha ei manu ba te pen dei ngi dei man ai la ya men siem bakan he bakan yar kan lam ning kiling ba jing e ya ka to sumar ka seriu hakinar ka tala bon ki balenyar jing e le ba he bat pen linyar ki ong thang ba tu le ba benut yo la charut ba jau buat kum ka te pen khun tu pikir ba bun ki nong shun kadang mi ki dang bun ki da thau knang da ki kin bun ki jrong ling te tia pun ka sur ayu ka ta ka basawa la ka lut kampat kut ka ta masa kan baju bab kim pat pen bena wat linyar wat hala kin pen up yo pipra bakin tam da ka jing snobha ya uba ai da ka pisa ya uta ki ong ubha phut pur sa ka prung ka suj o kam rat kam reng da ka ding an pen yeng kum nuang an pen jam persya ki ai reng ka ting ap ta ka thnum kam juk ti kum nu ka sum ka jong ka yong ne dum song haju men tak si dang gelum ka sin jam kam patut ti hek loi kum unyut judan nong pen khuj wala ka thut chi sin tan kin pen lut ki ya di ki ya thiet ki ya ap tang la nu bakan miet chanu pilin siet ya nu pi ken hiet man pertat pusan ngam juklet ya ka jabi ngam juset na ka jing shisha ngam jupet ada ka sniu dengan red ngan saja ka sao banyak sok te kampau banyak kun na kinzi dengan lau ngam tiang marwai ngan yeng hab reng klau kasih hadu dayap wala hari ki bun ki ba penap ki kamban kenia ki tap ki ya le buri ngilap teng teng jing bitar ki dapan tiap baki dia asap sin bangala pliet yang ngam tap paras na malingin yarap wat tiang hat mir jingyap berat sok sat kendiat gedok tiki sau kiliat shik tiki san chempria da shun wat jule jilia da kawan ka tam so bha ken ria bakaya lat men ta te dang thia ki pisabam dan dor pia kner ka khti pilak ta baki ber chakri hi yaki wat so pher kitap ki pla mangi pat ken ther ki khtin piria suda ki ong kum no lada kam chong nya phimong pe hang te asen to ki ya shong kat baki dang shna la ka jong ka jinglong kham shai ka jinget ne kham shai ka jingwe tu jit hi ma phi ken yu so ba phi khet kampat kut mentah pinyuk sngo ya ka bentar ka baar jong ka kran shisha ka balai happy May sa sisian kasi Uhap on check lada hapan reject kum taki ya connect persyang ban ya protect ki kuat le secret haka society dan ki teori bagi ongka conspiracy kata di bebas ka reality kum Jay-Z lada pitep syapang ki Illuminati ki ben ya true ya ka MTV ki dan ki mesan ki bakwa free ki cash maki ya ki industry sang banyo ya ka golden haban dono ya ka soul kata ken cara bet hole kin wan penyeng pada ki pool kan ye kan day ka dream syong ka clean dan bon ruki missing child jing imashisha kita ki pedophile ka day ka knowledge kam day ka style ki mod baka day tangka kam kai kan ye kam day tangka bau hep urai sange ya ka ki stop no ya ki file ya pi haju ngate switch lane ngan ya da ka kejat enai ka plane bon ki bating yo ki wan nadien kom ki prediction jong ki Simpson wat jupet dom yo ki blast da ubom ki dan ba travel haka time machine ki laplan lupa ya ka future scene haka main screen kum ki show ha Disney ki pet dom ki ong psycho pi wan yon speed ngan I nitro and I hero ni okoko I tang on natural ho bangan smoke ki sedang ban pet banga chok teng teng abrok ki pen khe ya ka NWO sha ki ya lut ki UFO
ki micro ne ki nano kan ni mereka fashion show isyak pen bang ru da ki GMO supermarket ki le show kat badang ka mai food ka Monsanto ngam chanya ruwat ya ka WHO ngade ocean rang gom nongan le kan thei ki tang spet agenda ki bashar k ki no ki rang ki no ki thei uneka ka sang ki ya sei dang la basikum ki Taliban ho ot nyam dei pat na Afghanistan kat yang ka mon ki yatan ya ka vote ba ki yapan ki sata tang ki corporation kaju ka style ki ya whole nation ada cringing shisha crucifixion lada kren tamasakin ang number one claim da aim ngam you shoot na mar nga aim bet ya ka truth ngam kwa bakin ya lambak la ya ki youth kwa babaro kin ya tip ya ki roots what sakot aki rules brainwash education na ki school say to ki tiar say to ki tool dang no ka kam what one akul o ki awake and ray kimbok ki bon ki ba fake ibang kanyat na utrot pimot baka de ka joke kumba pi bang e ban bot wat yeng ha ding thang nga iwet ngam mi bang sya bakalang ki budin man persyang kat ar na deusyen rang ngam tador wala tiang nek thang ngan flow kum ka M16 ngan fly high number day 420 ki khmat ba saw sya ki scenery day duplicate de real MC ngan pen ngam kum ngam u khnam ngan pen at bet smam try pen da bet dum dam pen one bet haju waju item ngam kwa kren just bye nga kwa ang just live your life him snow tenat ban yo ibang smile opi kwa no bau happen die sedang kandang biang ar pau ar pulai wan persyang syadien yo pi pai mai ila pun satang ki walking dead the life jonky no kumba sya set kim don min sim show ki laklet watul syaki mo yo pi regret kamain jo ba sya control MK ultra bon ki first prophet am Jordan messenger am day u ghost rider ne u ghost rider dambangan aya pi ki real lyrics am day ki to ki rapper mimic ngan yeng marway oi I am legit ya ka badai ban kren tengah kloy ban spit hendai ngai ila pun satang ki bullshit ibang pendat pen banda u bulpit I doubt lim ya kas namu mat kejet kam dei ka thma jong ki kinarit ngam ton benta ka political game ngam kwa poi ru aka walk of fame namar ki dei ru ki kam ki batriam yo sha ai ka permanent holiday to menta what do you say emergency 108 practice power jule bet ngala bandong ba today's my day sang shua and out of my way ki bon ba ki rhyme ngan sa iPad hadien lang bon ba ki lan ki klein ru ko ka borenti ngin ong lang free Palestine akmar ka Israel uk suit ru dang wan balai ba kalung khanarang ba pa pen yap lot khat ane ka de shisha ka ta ka pure genocide ay free Palestine akmar ka Israel uk suit ru dang wan balai ba kalung khanarang ba pa pen yap lot khat ane ka de shisha ka ta ka pure genocide ay